Daga jing le pom jong Adam bat ki im utrai ubli ula thaumo yo Adam bat mai bat ki im ga bat mai beli yu utrai ubli ula be no yo Adam bat ki im naga kper eden beli yu utrai ubli yo Adam bat ki im masan bam yo so jong jing tip ya ga jing pha ga jing sniu beli yu kham sha shu ban bam yo so jong jing im pin pule naga kitab Genesis lanong ga ba ar ga khot ga ban yo ga khtin ga jong utrai ubli ga ong bat utrai ubli ula thau yo ubri naga domet ga khndo bat ula persat ha thlukmut ki jong u ya ga jing persat ga jing im bat uta ubri ula long ka mensim ba im utrai uba ubli ru ula thung ya ka kper ha ga edan sapang ni bolo bu hang ta ya uta ubri yo ba ula thau ka du khot ka wakhat pra ka khtin ka jong utrai ubli ka ong bat utrai uba ubli ul ong ru om bit ba uta ubri un sa merwe ngan thau ya u ka nang sumar lem ka ba biang ka du khot ka ba ar phuwe ka khtin ka jong utrai ubli ka ong de utrai uba ubli ula pan ngat hau Adam da ga jing sam thia ka bajur uru ula yo thia bola sim ya ka we na ka singkrung gi jong u bat ula set pat da ka do ha ga jaka ga jongka te utrai uba ubli ula penlong ka breu na ka ta ka singkrung ya ka ba ula sim na uta breu bat ula walam ya ka ha uta breu syaki kitab Genesis lulong ka belai ga khot ka ba arpho ka ktin ga jong utrai ubli ka ong te wadam ula khot ya la ka tengah ka im na bala long maka ka kemi jong ki ba im baro ya ka kentin im da ka ktin Hebrew la padon kam da ka hava la ne chava ka jing mut jong ka ta ka mut life jing im nong ai jing im bat utrai uba ubli ula hukum ya uta breu uta ong na uding baro ha ka kpeda ka baba mela ban bam Henry na uding ka jing tip yak bo pha bat ya ka bas new men am yo bam na u na ba ha ka ta ka sngi ba men bam na u da ka ba yap men yap shisha tang ba ka im da ka jing mun soy ka jong usoy tan ka poi bam yo ta so pin pule ka kitab Genesis lunong ka balai ka khot ka ban reu ka khtin ka jong utrai ublei ka ong te ba ka ta ka breu ka la yu i ba uta uding ula long u ba pha ban bam bat u ba itanat yagi khman bat uding u ba bit ya ka ban pastan kala shim na uso jong u bat kala bamru bat kala elem ru de halau tengah uru ulabam kumta u Adam bat kim gila pan kenya ka hukum utrai ublei bat kila lepop hakmat utrai ublei namar kata utrai uba ublei ula be no yo Adam baningkong bat ka im ka baningkong na ka kper edan haden kata utrai uba ublei ula thaumo yo Adam bat mai bat ka im ka bat mai yes ho habai bula tho sapang jong uta ubru ba kraw ude utagen u Adam ba ar ni ituro yo u da bun teliki kerteng u try sim u khupu jong ka jing im u ongro ngalong manga kata galinti ka jing sha ba ka jing im ude utagen unong pun im jongi u Jesus Christ ha ka por ba u Adam ula lepop u try u ba bule u klam ino yo u Henry ula isen ye gi breu gi jong u bat ula jit yo Abraham Isaac bat u Jacob bat u try u ba bule ula thau da kari ye gi breu gi jong u Israel bat ula pha ru ya ki da kita ki hukum bat ki nong thu lupa ki prophet bat ki jingkula ru de bagi breu bakin light na ga jing le pop bat ki comes new hagi de ki por utrai u ba bule u pha ya ki Israel ban ai jing knia da ki berat ban map ya ki pop jong ki breu te utrai u ba bule ula de ble kata ru kita ki comes new ki jong breu u klam la ban pendu namar ba ga jing tim ga jong Adam kala jur syaba palat ya ga ba omdon bala ban light shu na kata ga jing tim ban pendu na kata ga jing tim ga jong Adam bat ka im don kam yo to wi ubri ba unwan ban ban ai jing knia ya u ban palai lut na kata ka pop ban na kata ka jing tim ka bo wan her pateng na Adam bat ka im na kata ka da utrai uba ubli ula pha ya la ukun ha ga ne ga perthai u Jesus Christ kin da ga jing long briu kum Adam ba ar namar ba omla ban jit ya no ru yo briu ban ai jing knia na kata ka pop namar ba ubri u khahi ha kata ka pop ka jong Adam bat ka im na kata ka da ubri u khahi ha kata ka pop bat kata ka pop kala warung lupa hi ya u na la ukfa na kata ka da u Jesus uklam kaya u da ukpa ubakan jado ne da ubriu Henry da umun sim bakhuj ka Mary ka Armen da umun sim bakhuj bat kala kharu ya uta ukhun senrang bat kala ai karteng ru ya uta ukhun u Jesus Christ hi ude ukhun jong ublei kumu Adam ningkong la thau ya u klam pop kum taru ya u Jesus Christ la kha ya u klam pop Henry u Adam ningkong ula le pop bat ula penchinga yangi na utrai ublei Henry u Adam ba ar u Jesus Christ u klam le pop bat u im ga jing im ka bahok bat u job ru da ga no ga jing tinju ka bawan ha ga jing im bajong u la ai jing kania ru yo u ban pelaj yangi da kata ka pop la pen imru yangi da u bat ula pen kundu biang yangi bat u try u play u pa jongi te pin pule syaki korin ka bening kong lonong ga khatsan ga da khot ka ba sausan ka ktin ga jong u try u play ka ong kum taru la tho yo Adam u bre u bening kong la thau ga men sim ba im Henry yo Adam u ba khadu ga men sim ba pen im u ta u bre u bening kong ula long na ga deumen u ba kanja deumen u ta u bre u ba ar ula long u try na gi peneng la da u Jesus Christ u de u Adam u ba
baar desha pat ka im ka baar utrai uble ula thamo ya ka im ka baar lada yau Adam baningkong na don ka im ka baningkong te hau Adam baaru de don ka im ka baar pin pule na Genesis na ka baar ka dukhat ka baar fuai ka tin ka jong utrai uble ka ong te utrai uble ula pangat hau Adam da ka jing sam thia ka bajur uru ula yo thia bat ula shim ya ka wei na gising krung ki jong u bat ula set pat da ka do ha ka jaka jongka te utrai uble ula pulong ka briu na ka ta ka singkrung ya ka ula shim na utau briu bat ula ulam ya ka ha utau briu ha bai bula tho ka jing yo thia ka longkum ka jing yap kum ta hau Adam ningkong utrai uble ula pangat ha ka jing sam thia ka bajur bat ula shim ka singkrung ka jong u hang ta la mi ka im ka baningkong kum ta hiro utrai uble ula le yo Adam baar ya Jesus Christ ula pan yo thia jur ya ka bola sha yap ha ka ding pna konda la yap Adam baar ula mi sa ka we ka im ka baar kata ka im ka de mangi ki ba khapat ha utrai kata ka im ka de ka ying mane bat kata ka im de hu Jesus Christ ya uba ula ya bat ula mi bat biang da kata ka jing yap ya ka ba ula wan ban ai jing im yangi te pinjit ya no yo Adam baningkong bat ka im ka baningkong ya ki ba kila de pop ne pinjit yo Adam baar bat ka im ka baar uta ude utrai unu pun im jungi Jesus Christ ya uba klam tho bria lada pinjit yo Jesus Christ unu pun im jungi satai amen lada piso telat ya kan video so like share and subscribe nomor kun gini video siap hangi kitin gi jong utrai video ha kan channel